Shubor nakaslem jong Urlong san Hima. Uba Maria ham Kharkrang ubadai uhe pulit jong kejela bad ubadai ru uwe ni ki kertong ubadan ke jingtmu banyak konye ke election MLA ha usnem arajar arpulai nakaseng Bharatiya Janata Party na 17 North Shillong constituency Urlong. Balada ke jingdawa ye ke inaline permit hapo kejela kan Urlong kamdai pat bahkan Ktah ye ka roy kapar hapo kejela. Uba Kharkrang Urlong bahabawan ka roy kapar hapo kejela layo i baki bon bha ki ding penkiang ki bakhang lenti bad Urlong ba da ki phongut ki khna samla ki pas ni ki college bad ki jaka puli ba pher manla usnem henrai ki jinjar pat ban yo ki kam sarkar bad kim tip shano kin len bad ka ei bakin le bad kum ta ban weng ye ki jing e kadon kam bakin wan ki breu ki banabar ki ban wan sengkam ne seng ki no ki kinja company ki ban ai kam ai jam ye ki khna samla my agenda ngan repeat biang la dap kran dum chwa my agenda gidan likely with education komod ka puli puthi second gade ka healthcare jingko jikhya balai gade ka employment but khado ra gade ka safety and security of the citizens rangi la ban le kini ki southly dem kini ki ai belong basic bhag rangi la ban le kini southly ne ngan ong ip ka state ki jungi kan depan I'm very certain of that. The ILP, I can say the only thing is ngashu long kat tukan ngut di bangku ILP ngashu atakan ni kuwe. Larang yo ILP, pet bakam nung pentut beda ke debat juga state. We have to ensure bakam nung pentut beda ke debat juga state kan. Nabi menta bon pala ding penkiang po state kijungi for development. Menta government kam sarkar lalut tam la le issue ki kam sarkar mendon kam sarkar su bata temata ini kena samna jungi ni kam bergai di pau hajar ngut ki pas man muslim ni ki colleges ni universities ke chekin let that this when fill up with a gap kene ni don kam ke investment na shaba dela dam ta ki ding kun kyang ki dong ki don ki ding kun kyang ban thut ki investment pin ra ubriu what invest ki kulur di spaklur ni posti jungi Lada kamdan kata kun atmosphere ka biang na ni bolong conducive kumigi ong pareng bolong conducive you invest ni bring one invest ka ta ki bun ki state ki terwai ki once po state jungi invest ka once state jungi invest ka tangin ai kita ngin pej bang ngum dan ba penthut mun investment ki jongpi ta Lada ngim la ban ai kata assurance ya ki bring but kwa invest ni state jungi mun invest bala ki mon investment ki khna samla jungi kin leche. The thing is, ILP, the only things, ILP come to development. Gingiran kam giji ada. In fact, ni bon hai kilat kilati bay. In fact, kibla don lupa in place mo. Giran ke district council, nata giran ke land transfer ai, giran bon ki kei banya dai ke yaga judgment rego jongi mo. But the thing is, hatong ila penar kam hok na mi kini menga don lupa ru. Or maybe kini menga don lupa ru isilong tang hakaan tambah is just an other avenue for corruption.